Ha ki katto katne taïew ngi la ïohi ba ki la don beit tang kita ki jingïatai nia kiba ïadei shaphang kata ka jingwan kata ka hotel, ka jingwan kita ki spa, kiba la shit bha ha kino kino ki rynsan kiba la ïatai nia halor kata ka mat jong kata ka spa. Nga kwah ban pynshai ha ka jingsngewthuh jong nga ba kata ka spa ka dei kaba ka jaitbynriew jong ngi hi ka khot ka khring. Ym ban pynbor dano dano. Kita ki spa kiba la don mynta, ym pat wan kata ka hotel kaba ïadei bad kata ka project jong ka Lumpongdeng ruh, kita ki spa ki la don lypa. Bad ba ka ïaid katkum ka juk, wat da ki kmie ki kpa ruh ki pynshlur ïa la ki khun ba kin leit pule ïa kita ki spa. Namar ba ki briew mynta ha kane ka juk ki la duna ki exercise bad ki la bun sa tang ki kam ba kin trei, khamtam ki kam kiba ki shu shong ha kaba ka met ka phad kam long shuh kaba koit kaba khiah, ki lang ki thied ki jaw bad ki pang met ha kaba ki bun ki kam ba kin trei. Te kata ka dei shi bynta na ka bynta jong ka jingkoit jingkhiah. Te kata kam dei ka jingwanrah ka sorkar ïa kita ki kam kiba kumba ngi mutdur ba ki dei kita ki kam kiba wanrah sha kita ki jingkylla awria. Kita te ki dei kiba la don lypa hi naduh mynno mynno. Naduh ki por kiba kham mynshuwa ruh kita ki spa ki dei kiba la don ha ka ri jong ngi, ha ka jylla jong ngi. Bad ka dei kita ki jinglong jong ka jaitbynriew jong ngi kaba ngi la im katkum ki rukom im ki briew sha kiwei ki ri, kiba ki la khot hi kita ki kam ki jong ngi ha ka jaitbynriew jong ngi. Ki la pdiang ïa kita ki rukom im jong ki briew kiba im sha kiwei ki ri sepngi bad sha kiwei kiwei ki nongbah kiba la shai, kiba la ïa ryngkat dor bad ka rukom im ka jong ngi ki jaitbynriew jong ngi hangne ha Meghalaya. Te kata ka jinglong jong ka jaitbynriew jong ngi kaba ngi la ïohi ba kita kiba leit ha kita ki spa kim dei kita kiba kum kito kiba ki leit kem ki pulit man la ka sngi. Te kita kiba kwah na kita ki kam jaboh jaban hi, kiba kwah na lade, ki la don lypa. Bad ki dei kiba ym shym pynbor mano mano, ym shym ïalam lynti mano mano. Ki wad lad da ki lynti la jong. Hynrei kine kiba da wanrah pat da ka sorkar pat, ka mut ba ka sorkar ka la don kata ka jingbahkhlieh ba kin ym ktah ïa ka imlang sahlang. Bad ka sorkar ruh ka la don ka jingkitkhlieh, ka don kata ka jingteh lakam ba shisien ba ka wanrah ïa kita ki project ka sorkar ka kitkhia. Ym dei kiba shu wanrah hi da ngi ki riew paidbah. Katu ka jingdon kitu kiba trei ki kam awria, kitu kim shym dei kiba la wanrah da ka sorkar. Kitu ki dei kiba na ka kam shimet shimet. Bad wat la katta ka sorkar ruh ka la trei shitom mynta ka la ïoh ban wad ban leit kynra man la ka taïew man la ka miet ruh, khnang ba kin ym don kum kita ki kam kiba ktah ïa ka imlang sahlang ha kane ka jylla ka jong ngi. Te nga ai burom ïa ka sorkar ruh kaba la shim khia ïa kita ki kam kiba kam shym pat wanrah ka sorkar ruh ka la teh lakam bha mynta bad ba ngi la lah ba ngin pyntieng pynsmiej bad pynduna ïa kita ki briew kiba trei ïa kita ki kam kiba ktah ïa ka imlang sahlang. Te kata ka dei ka jingai mynsiem jong nga ïa ka sorkar ba kan ïai wanrah ïa kita ki kam kiba katkum ka juk katkum kaba ka jingdonkam ha ka jaitbynriew jong ngi, kaba ngi donkam ïa kita ki lad kiba ai ka jingkoit ka jingkhiah. Bad ba ka sorkar kan ai ki lad jingïada ruh ïa kita, lehse ha kaba dei jong ki kynthei, ka sorkar kan da bynta la ki jong, kiba dei jong ki kynthei, ka sorkar kan phah da ki kynthei, kiba dei jong ki shynrang kan phah da ki shynrang. Kata ka mut ba lehse ka kham tip bha ka sorkar ban ïa ngi kiba shu batai na la ïing la ïing. Te hynrei ka dei kaba ngi la ïohi hi ba ki don shibun kita ki jingpynthut ïa ka jingwanrah ïa ki projek ha kane ka jylla ka jong ngi. Ka dei kita kiba ngi la nang wan ki jingduk jingkyrduh ha ka jylla ka jong ngi. Bad kine kiba ïa mih ban pyrshah ïa kita ki spah ruh, ki dei kiba ka sorkar kan da shim khia. Ka dei ka kamram jong ka sorkar ba kan ai kita ki jinghikai, kan ai kita ki awareness na ka bynta kita kiba lam lynti lypa ban ïalam ïa kita ki samla ki jong ngi ban poi sha kita ki kam kiba kim shim pat mutdur. Te ka dei kata ka kamram ka jong ngi kaba ngin ïai kyrpad ïa ka sorkar ba kan ïai wanrah ïa kita ki projek kiba yn ai ki kam ki jam. Namar ba ngi la ïohi ba kum kita ki projek kiba bun kiba ka sorkar mynta ka la wanrah ki surok kyrhai kiba ka la pynduh lut ïa kita ki umdih umbam, ki tyllong, hynrei kan pynai um haduh ha ïing. Te kata ruh ka dei kaba ka sorkar kan wanrah kita ki spah ruh khnang ba kin ïoh kam kin ïoh jam. Bad kan sa pynduh ïa ka sorkar ïa kita kiba sniew pat. Ba lada ka sorkar ka kwah ban wanrah ïa ki projek kiban pynroi, lada ngi pyrshah, te ka mut ba lada ka sorkar kan wanrah ïa kita ki projek kiban pynduk pynkyrduh ïa ngi pat, ngin ai mynsiem. Ngin hap peit sha jngai, ngin hap peit ïa kiei kiban ktah ïa ka lawei ka jong ngi, kaba kino kino kita ki projek kiba ka sorkar kan wanrah, ka mut ba ki dei kiba yn da don kita ki kyndon kiban teh lakam. Te tang kata kaba nga kwah ban pynshai ba ki samla kin ym duh jingkyrmen. Kumba ngi la ïohi, kumba ki la don kiba bun kiba phone ki tymmen briew ïa nga. Ki la ong kumno phi ruh phi ai mynsiem ïa kita ki projek kiban wan pynkylla dakaid ïa kita ki khun ki kti jong ngi. Nga la shu lyngngoh, nga la ïohi kyrhai ki khynnah dakaid kiba ym dei ba nga kdew ma nga, kiba ki la pyni ki khubor ki jait ki jait. Ba kita ki dei kiba ym pat shym la ïoh jinghikai, ym pat shym wan la wanrah kita. Te hynrei nangne shakhmat pat ka dei kata kaba ngi la ïohi ba ki don kino kino kita kiba ïalam bakla ïa ki samla ki jong ngi. Kata ka mut ba ngi la long kiba la pynkhreh pat kumno ban wanrah ki jingkylla pat na kita kiba ngi mutdur. Kita ki spah kiba ngi mutdur ba kin wanrah ïa kita ki khynnah jong ngi ba kin rung ha kita ki hotel, ba kin leh kita ki kam kiba jakhlia, kan ym dei kaba suk. Ka sorkar jong ngi kam dei shuh kaba bieit mynta. Ka sorkar jong ngi mynta na ka jingkhlaiñ kane ka liang pyrshah ruh ka la nang ïoh bor. Katba ki nang pyni, ki nang na ka liang pyrshah, ki long kumba pynshai pynhikai ïa ka sorkar, ka la nang tbit, ka la nang tbit. Bad ka dei kata ka jingmut jong ka jingdon ka ruling party bad ka opposition party. Ka dei kata kaba mut ba ka jaitbynriew jong ngi kan sa nang tei haba ngi nang khlaiñ kita ki opposition party. Ka mut katba ki nang khlaiñ ki opposition party, ka nang khlaiñ ka bor jong ka sorkar ruh, bad ka sorkar ruh kan nang ïaleh shitom ba kan wanrah ïa ki project kiba pher bapher ban ai kam ïa ki samla ki jong ngi, khnang ba kan ym duh ïa katu ka bor jong kata ka ruling party. Te ka dei kata kaba baroh ngi iwei pa iwei ngi dei ban trei shitrhem na ka bynta ba ngin ai mynsiem ïa baroh ki liang kiba don ha kata ka synshar khadar, bad ha ki liang ki pyrshah ruh. Te kita ki dei kiba ngin ïatrei ryngkat ryngkat khnang ba ki samla jong ngi kin pahuh la ka kam. Bad ka jylla jong ngi kan long kaba riewspah, bad kaba ngin pdiang beit tang kino kino wat kiba sniew ruh ngin pynbha. Te katno tam kata ka spah ka dei na bynta ki khynnah, na ka bynta ki samla kiba kyrduh kam mynta ba kin ïoh pahuh la ka kam. Tang kata nga kwah ban ai mynsiem ïa ki samla ba kin khlaiñ ki jingmut jingpyrkhat na lade hi. Haba ki trei ïa kano kano ka kam ruh, ka dei na lade ba ngin long kiba khlaiñ ki jingmut jingpyrkhat, ba ngin dei ban long kita ki briew kiba don burom, kiba pyndon burom ïa la ka ïing ka sem bad ïa ka long rynïeng. Tang kata nga kwah ban ai khublei ïa phi baroh kita kiba ju sngap ïa ki video jong nga, bad khamtam eh ïa kito kiba la sngew tieng, ba la sngew smiej ïa kata ka jingwan ka spah. Nga kyrpad ba phin ïai sngap ïa kata ka jingkren ka jong nga, khnang ba phin ym duh mynsiem ba ki khun ki kti jong phi kin ïoh la ki kam. Khublei shibun.